ai khublei fi ki parlok baro hakni ka step joni ka sungi basa shi sin pat ngila bani syam kumni banyo bani pusan nakatien ka jong blai kerpang bangin yo ban sedang ya kini ka sungi pat nga duai bo blai no kerkuno yani por ibangi ngin yo bani slok ban shashkor ka katien ka jong u hakni ka step joni sin sai sin pat ai khublei fi we pe baro ki ba pen pat ki ba snap ya kini ka program bo blai no kerkuno ipi lemba ke jing shisha jong ka katien ka jong blai hakni ka step joni ka sungi ka bentana ka katien ka jong blai ka bang kwa bangin ya pusan lang kalong na ka kitab Daniel ka lenong ka banikong ka rekhat ka bapra ka katien ka jong blai ka ong Henry u Daniel ula tumus kem hala ka donut ba unam pentingit yala de da ki jing bam siem ki parlok baro u Daniel ulong uwei na ki samle jiu u baken saitam na pleng ki samla jiu baro ki bala sharing merau lem ringkat bat ki wepat ki samla ki baken saitam ha sha Babylon ka jing temu ka jong siem Nebukadnezar habau ring merau ye kini ki samla ki baken saitam kalong bakini kin long kita ki ban ai ka jing shakri yau badia ka hima ka jong hi baro kawe hot labu ye kini labu ikapor laisnem ban hikai bat ban pen poi ye ki shakta ka thong ha ka rukom em ha ka jing start bat ha ka tin kinong khaldi bat kum joru nakam ta kani la ai haki ya ka ba bhatam bat ka ba pakatam ka ba ki kidong kam ha ga jing em ka jong ki bat ka kitab Daniel ka yathu yangi baka bam ka wan bandi bat kini baro kinyo benta nakaju kami jong ka ba bam usiem kat kata ke jingle ka ba pakatam ka ba ulale yaki kala dei ka buram ka ba kraw nakam tau Daniel lem ringkat bat ki parlok lem ringkat bat kita ki wi pat ki samla jiu ki baken sai Henry hapdeng ka ba bhatam bat ka ba pakatam na kam tau Daniel bat ki parlok kio i ka wi pat ka jing shisha bat kata kalong ba kata ka ba bahal ha khamat ubrio kadai ka ba tingit ha khamat ublei ubaki ki shakri kata ka ba bha ha khamat ki brio kadai ka ba tingit ha khamat ublei ubaki ki shakri kata ka ba bha ka pentingin ya ka jedai ka jongki ban ublei ki parlok baro sultanat ikini ki saungut ki shi parlok ka ba kaktin ga jong blei kong kila thumus kem haka donut ka jongki kila thumus kem haka donut ka jongki kut jingmut haka donut ka jongki ban om pentingit ya lade ta ki jing bam siem ki don hayeng siem lem ringkat bat ka jing thmu ka jing thmu ka bas kem ka ba ki kwa kalong bakin om syak bakanu kanu ka ba bhatam kabakila banyo kan kata ya ka jinya dai ka jongki ban ublei ubaem ka jing thmu ka baskem ka baki kwa habaki dan haying siem kalong bakinom syah bakanu kanu ka bhatam ka bakila banyo kan kata ya ka jinya dai ka jongki ban ublei ubaem ka jing thmu skem ka jongki wat hapdeng ka bhatam ka baki kiyo kala long ka jing kerku ha ka bakila yo ya ka bhatam ban ya kata ka bhatam ka usiem u ai haki ka jingker khu ka long bakila yo e ka kham bhatam ban ya ka ka usiem u ai haki kumno ki parlok baro ngi thumu ha ka jingem ka jongi ka ba man lakasngi shisha usiem jong ka Babylon siem jong ka parthai utarwa ban ai ka bhatam hangi kum kinong gut jong blai wem haga jong em ka jongi ka man la ka singi baladang yi jie ba ngi pediang yaki kala ban penyo i ke jing mentoi ka ba shisngi ni ha ka mta ge jongi ni tang yi ki ba ka jado
bat iki ba pensobha ki ba siteng por Henry kini baru ki bahatam bakani ke perthai kalaban ai lini ukni usim ke Babilan ulaban ai ki pentingit ki penjengai ki pendu bat ki penyapat ya kata kacing dei bat ubelai ubaim hoi kum ki bangen ngidon shibun ki jing terwa ki ba usim jo ka Babilan udan ban ai hengi bat ngisem jing kumnu ngila ban pediang ngin la ban pediang bat kentan Henry ngil lada ngila thumus kem kuma thumu u Daniel lem ringkat bat ki parlok baro ngan ong ya kani ka wei baka jingker khu ka bahatam ka ap yangi ka jingker khu ka bahatam ka ap ingi lada ngila thumus kem haga donut ka jongi baka ta ka bahatam baka ni ka perthai ka don ban ai yangi lada ngila kentat yaki tutip ya kani ka wei ka jingsha baka jingker khu ka ba khamba ka am yangi isu tanat bopol ai men siam yangi nakashiti ka jongu sha Philippi ka lanong basar khat bakat lai wa ngala ban le ki kai baro hauta uba pensak bor yangi utrai jongi u pensak bor yangi what happening ki jing ki bangi ngi kendo happening ki jing thmu bas kem jongi ban pentingit ya ladi da ki jing bam siam ki parlok baro lada ngi haban yad hage jing yem ga jongi lemrengkat bar kani ga jing thmu ka bas kem ngi numla da ka bor ka jongi upor u ai man siam ong dan ka bor ka jong try ka ba pensat yangi bangi ngila banele bangila ban pendat ya kata kecing temu bangi nom pentingit ya la dia da kini kicing bam sim upol ong hakashiti ka jong u shi Philippi ka lanong basar kat papra ha ka bawai no ko para banget ki basisha ki badon buram ki bakut ki bahok ki ba italan bat ki bari yaro tu pinya perkhat ya kini ki ro tu blai unda karkhuno ingi habangi nginyo banyan age ja lenti jong ka jong em ka jongi bangin long kumalong u Daniel badon ni ka jing thmu ka bas kam ka do not ka jong banom pentingit ya ladi wat lada ka dei ka bahatam ka bangila banyo na kani ka partai Henry kala ban pentingit ingi lada ngilanang ban kentat ya kata ka bahatam jo kani ka partai tutip ya kani ka wi jing sha ba ka bahatam ka belai don ban hai ka don na kam ta jong ni to belai un karku belai na kam ta ka buram ka jong amen ngin pendam khmal chong belai ha ka jing toy au belai nga duai ya kani ka por se shi sin pa me mena karkuno ya ka ktin ka jome ya ka balayo ban ya slok ban ya pusan me hiken ko try man ai ngi ka bor bangila ban kentat ken ko try igini ki jingbam sim bagani ka perthai ka dan ban ai yangi bangin tmus kem ken ko try kuma thmu u Daniel bangin om pentingit ya ladi wala kalong ka babhatam ka bangi ngi yo aga jing em ka jongi namar ka babhatam ka nang up ken ko try ka babmi madon ban ai aga jing em ka jongi try so shi simpan kerku yarap ai boring ken ko try hagani ka jia nanti jong ka jing em jongi na ba kini barong ipan ka kateng shiso